अबे हाथ खोल बेचम क्या Why are you wasting time on him? Kane ka khana kadai ka ba kham tof khandiat handai wat ya dislike pat namar tang na kada ba sha ashithap ulale da ka plan ka ba khush ba kumta phim dei bani mi nyang kriat tongin ya pej bai shakhman ha bastang ka film pin I yaw ajay bat kani ha ki bade shi samla harangkat bar wei parlok jongki ba kerteng naman ha kane ka sngi ka jing thmu jongki bani le changkai kumta kila temru da ka jing ruai hapo ka kali tangban pen so tenan bat unaman ula yutu kanaru ha kine ki parlok jong u ba men shwa ula judan ka samla ka ba I bha ya u hanrai men ta bat ulang nia shapang ki kam yelang samla bat lu ong ru ha ki ba so tenat kumne tang marwei shu enjoy bat ki parlok bat kila poiru bani thu kana shapang ka dating website kumta unaman ula kren shutiaru ya kani ha da ka bong balai pimpan wat lam yanga da ka wei pat ka samla ka ba khambas namar le se hapo dating website kindon ki ba khamler hanrai kani ha ka long hau naman badan ka wei ka parlok jongka ka ba kerteng ka bedika bat kata ka dei ka breu ka ba best bha ka long ha u hanrai naman long ya kani ha ba syukran kai namar bo ku asu banyile drama hanrai kat ba kidang yakran bar yithu khana ha kata ka por u ajay usamla jongka namar ba kani ha ka smart bha bandi secret ulong ya ka aino ka lai tar hang ni hanrai ka ba sosi pat ka long ba ha kata ka por tang mare shimu ajay nakti jong kani ha ka samla jong u kakali jongki kal accident bat ka wei ka scooty hanrai wala ki klampat ya man sawi ai ka ai ka banja haba ki la yami shabar bat pe ya kakali ki sham ba klampat leilai hanrai ki lai I pat yau teu nong nya scooty ubala kalon sharut kum tau naman ula pharung no yau ajay shapo kakali bat ulawan sajan jong tau nong nya scooty bala ur hanrai unaman ha ka jaka bu un yarap ula kan roi bat ula sho pan ban hau neu breu ba kertang vir hanrai bir ula ong de mamesia ba wan rong sai bat namar bau naman ula kren he vir ula pan map hanrai naman ula thapan ban yau bir namar bau ipo ya uba pli tang nong nya scooty hanrai kaniha ka samla jong jai kala pan sange no ya kata ka jingle jong naman da ka ba ong ru wat pen leno e kaya ka por bat u wan no sha ka kali kum tau la ino yau vir hang ta marwei bat kila ya lej no hanrai ke ka ban saja tangini paj biang kham shakhman anda haba bir ula poy haying men met baro shimit shamla nang yothia ula shukan mausa shapang ki jing shale to met chung u hai ki breu namar bau de unong wei ki breu baro ki ben bhayo u waradu ki jaka bau trei ne ha ki dukan sha kumta namar bo shamla nang yothia shu ula khino bat shim ya ka notebook ula tho yaw number plate kali jong ajay nang taw la lej ban shut bnyat no baradin kata dang step ula kre bat ula mi no na laying ban lej shim ya ka registration bat ka address jong ajay na wei parlok jong u battery company batang maredap nang taw la yaj no da ka scooty jong u bat kat bau dang yaj na kata ka surak ulai kendu ya arngut kibri kibra shongkai bat ya khle sada kum taw la kali shapang kata ka factory ka ba he ba ka badan hang ta da ka ba shuthak ru ba ka company jong u ka dan kam bha ban yo kum kine ki factory na kata ka da usakwa ban kali lo ong ha kita ki breu hanrai kine ki breu ki lo ong ba ka nek factory ka dei ka bala slam bha bat kila shu I bat kum ne khlam padan kam shu kum taw virula kali she eu try jong kane ka factory bat kila jubab bau dei bona jengai bha bat usai wan pe ya kane ka factory tang shi sin jisnam kum ta kila ong ha u la dau kwa ban ya kendu bat utrai lej wat hi she shnong jong u kum taw virula so thu ba kane ka karkhana ka dei ka bam long shu kum taw lo ong yaki ba long ne am la da un lej pe chpo wei na pedang jong ki lo ong om le lai la da rung ru bat wei pat ula batai shpang ke jing long jing man jong kata ka factory hapo hanrai bir ula ong la da ka long kumno ru un shilek pej namar bau pun kam na dan porthan ban ye grand slam bat ki lo ong tamar kum ta hi bir ula lej no bat andaw la pli ya ka chatar bat rung shapo jong kata ka factory usham ba ka long ka jaka ka ba pakka ba na ka banta ka plan jong u kum ta tang mar ya po haying over ula pli ya ka fake account ha ke Instagram jong u bat ula text bat kili jing tibru na Google shapang ka plan jong u bat anda haba ula dap ban set lut ye ki plan baro ula follow bat text yaw naman ha Instagram bat ula talk bat pen bit yaw naman bun jaj hadu bau naman ula pan yaw number phone jong u bat ka address na ka banta ban ya kendu bat u kumta ha kata ka jan mit hiu naman lawan da ka kali jong u sha kata ka factory bala ya kod bat uvir hanrai tang mariap mi na ka kali jong u la sngoleng ba bat lo yo snuru ya ke jing tam jing ruai shapo jong kata ka factory ki jing thmu jong naman ha kana kamet bala yo bet ki jing di hanrai phau se andaw la rung shapo jong kata ka factory ula sharyam pan ban hawvir bat shamla bna shu baula shate hangta
andau la kendet usam bau la syate bat ketibat kejat bat loi bau biru dang syong hang ta harangkat ke laptop jong ubedang le bun kampa bat le kumbo benai pang kata kejing syate no jong naman unaman da kejing septing ula kali ba medeu hanrai wala kata kejing hala jong naman ru ubiru la le bet kumbo myos ngoi bat andau naman ula timsi ya namar bau syate ubiru la phai sha suki jai bat loang penban yau naman ba medeu jaj briu ayu hadu ba menut ban le kat ba memon bat lada melale bakla mudur yau nong syale ben balai menang mut ba kidai ki batlat uviru la bu jengkli hau naman bat namar ba syam lala ban jubam uviru loang biang plang ki briu balong kumome kidan hakalang nadu ha school ha college ha ki surok ha ki restoran bat ha ki dukan sya bat uviru loang bau tip ki briu balong kumunaman kidan tang kawi ke jengmut kata ban nyon ben ya ki briu balui kumau Uvir habau ladap keran yakin kenten hau naman ulayang berlawan hajan jung uda ke baong biang ba tip sakanungut la syai kibreu dang dan biang kiban sathap ya hato kata kadai kerutin jongki ban syu iben ya kibreu ki bedok ki iben ipu ayu hadu kata tang bau nya ada kaskuti namar bau belas to mensengi uba menmen hanrai da kejing sosat mensim ulakran bau tip ba mauru unum duk sa syirta bat unum alat ia kejing sya nyoben bat deha kena kepur bau naman u kendit thread bau biru deu breu bala sya thapa bat bala sya tenra menen kesngi kum tau lapan map bar luang haubir ba syam ladai mau banyak ia ketu kali menen hanrai ubir luang lele ya kata unsyu aino yu uda ki injek bat lapan syutem ben yau naman da ke baot kairu ya kedo jeng baradin kata kat bempat re kamu tau dawai bela injek ula kwal yau ajai ban pawan sya kenya kejaka harangkat kesamla jong kaniha da ke bapakran yau naman bat ya thuru ya ke adras da ke basyuthak ba mau udan ha kejaka penlong ya ke parti kum tau vir loong yau naman buun kerpat yau ajai kenang bau ajai ru untuk wan kloi sya kenya kejaka kum tau ajai ru umban sew lahap ban wan la kawan namar bau naman uang bau sungusi kum tau hab ban wan namar lau parlok hanrai tang maria poyu ajai bat kesamla jong kaniha Uvir bular yam ya kiru ha karkom kababiang bat kilangat lang ha keju ka apot kum unaman ha ka ketijong uvir uba kila iban uvir ulasim kabu ya kejing im jong kini laingut namar kat sabalej bawan usha nyoben haba kini baro laingut kilangat ha kasrip jong uvir bat ula kelina kaniha bat ajai baki itu ne am ya Henry kini baro arngut kilong bakim syam la itu ya bau deu kat bau naman pat syam la tip briu syu namar belat rekam kadawai injek jong uvir badang neu la penitu yela de baha kapor ba accident menen berkakali jongki unaman ula thap ya hanrai kaniha bat ajai kilong bakim syam la dan ha kata kajaka bat kim syam la benaru hanrai viru laong ya kiru kumju kumbalaong hau naman ba lele namar ba kata kadawai kala deina ke benta jongki hadin ba viru la injak ya ki baro arngut uloat petmis namru na kilbong jongki da ke bapuj sendan da ketari uvir ha kena kesngi ulapan sosat tikna yaki da ke basyim kabu ba kidai kinong nyoben ya badaden ba ulada ban penstom yaki ulamino badla ino yaki baru laingut hajrong telai kumta kini kila kerpat ya uvir buun sosen bat ban pelaj no yaki hanrai uvir ula ino yaki hang ta hadu bekinda yaphi bad ula lej no shala kakam parlok kalong shisha ke basniu ban syu iben ye ki briu klam dau bayo kan siu keliang pat yengi da ke basniu bat ke basa kalong ngidai ban yit bahaya lade klam da pen sniu ye ki weipat te parlok katu ngila poisha ka bakut ngin sai kendu bat phi ha ka weipat ke video lada pisong tenat ya ka khana wat klat ban share like bat subscribe ya ka channel kuble ye phi baro